kolong ke ege basngu tanat ha ga balami ki kan huan ban Trei mon Sngewbha na ga Bynta ka bha ka Miat ha ke emlang salang chungi balami sa ka wei ka sur chong ki Nong Mylliem ban Trei na ka Bynta ka bha ka Miat ha ka than ha ka nre turek unai weng archa arpuwe harangkat kichinge don lang ki Nong sun church Nong ka than Mylliem ki kan huan Sngewbha lang ki seng samla seng long kami ki kan huan Trei mon Sngewbha bat ki wei chong ka ni ka than Mylliem da ka chu ka chingmut ki lai rai ban seng ka kan huan bala tip kum ka sur ki Nong Mylliem ban Trei na ka Bynta ka bha ka Miat ko roi ka par bat ka ching upai ba chong ka than Mylliem hi bar ka we ki Nong kit kam chong ka ni ka sur ki Nong Mylliem ki long kum ni harum advisor ba 12 son manix em ba MB Kharkongor chairman finance Kharkongor vice chairman Bastar Nongklau bat document lingdo general secretary officer Nongklau assistant secretary Suni Suting finance secretary Mebadan Bok Nongklau treasurer Watching Shai Soklang organizing secretary Richmond Khan publicity secretary Jeremy Langste bat kiwe Nanti kerja ni akan ada andrew terik benar itu pemar arza arwe. Aku cingdar kalan cemborok kikinul bapel tuntut dari kinam sensas nang kata Mylliem kikinhun senghalang kikinhun Trei mon Sngewbha bila ya bantau yang awak kikinhun buat kini kikinhun katip dekat komposor Nong Mylliem kini kikinhun kepada benpet yang kecil contoh dia ketong kata Mylliem berawai. Makaling jong na kumada besar na ai ka jong ko kudo ya kani ka seng ka gila tip betul seng yang ni ha ka teng no ki khat ka sur jong ki Nong Mylliem pe kani ka jing dan jong kani ka seng ka wanra ya ka jingetli pa ka jingya satu jumut jong kani ka than Mylliem jong i ber ko we tinga ngai skam ba lengba jong kani ka seng ka wanra ya ka jingrap ne ka ya jinge jungi pe ba ha ki bubun ki Bynta lagi landai ban pinyo skau ini ha ki bor ka sarkar lane ha kilo ki bor ki bati ban pet ya ka ba ka Miat jungi ki Nong Mylliem ha ki bubun ki jinge la ka de ha karap karyang lane ha ki lenti sungkien ki jinglang jing stan ne bat ki we ru klang ba ka ni snau jungi kalong kalmana ya ka bah ka Miat jong baralang hi jong kani ka thain jong hi boro ko tang kini nga I please